Paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga. Te mynta ngan phai khyndiat sha kane ka khubor na ka bynta ka jingïalehkai mynta ka miet kata hapdeng ka real season pyrshah ïa ka PSG. Te ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bha hapdeng kine ki artylli ki club. Ha ka minit kaba 3 u Lionel Messi u la thep nyngkong eh na ka bynta ka club jong u, bad ha ka minit kaba 34 u Cristiano Ronaldo u la ïoh ban thep nyngkong eh ïa ka gol na ka bynta ka real season, bad ha ka minit kaba 43 u Marquinhos na ka PSG u la ïoh ban pynphai biang sa shi gol, bad ha ka minit kaba 45 plus 6 u Cristiano Ronaldo u la ïoh ban pynphai biang lyngba ka penalty, bad ha ka minit kaba 53 ha ka la miet u Ramos u la ïoh ban pynphai biang sa shi gol ha ka minit kaba 53, bad ha katei ka por la ïa kajuh da 3 la 3. Hynrei ha ka minit kaba 56 na ka liang u Jang Hun u la ïoh ban thep biang sa shi gol na ka bynta ka real season, bad ha ka minit kaba 60 u Kylian Mbappe u la ïoh ban thep biang sa shi gol na ka bynta ka PSG, bad la lah biang ban pynïadron. Bad ha ka minit kaba 78 u Ekitike u la ïoh ban thep biang sa shi gol, ha kane ka jingthep jong u la poi 3 la 5, bad ha ka minit kaba 90 plus 4 u Anderson jong ka club Riyadh u la ïoh ban pynphai biang sa shi gol, bad hapdeng kane ka jingïalehkai haduh kaba kut noh jong kane ka jingïalehkai ka PSG ka la lah ban pynmih noh ïa ka real season da 5 la 4. Te tang katta paralok, khublei shibun, ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka por, da kaba pyn share, like, subscribe ïa kane ka channel jong nga. Khublei shibun.